Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka seng kinongnya arshaka ka tulba ribhoi kilahir menta kasngi ka live waitrik ubnai naitung arajar arpuwei shaka than yongkhuli ka bami ka jingya ka jia hapadeng ka Meghalaya bat ka Assam ban aimen sim kinong songshnong hagate ka than bakimdai ban ritmen sim neting yaki breu jong ka Assam ki bapersang ban kni jubor ya ka Jaka ka badai hok jong ka Meghalaya. Hagani kasngi ka balay don lang ki nongkit kam ka sengkme ka tulba ka penpau ya jing sngokhia ka bakraw halor ka jing sham jing e ki breu ki basa shiki thain khaput ka baju jiaru ka jing ya huri hura nagapor shakapor bat ka jing sha e no khun swet ki breu ki basa shakhaput ha ka sarkar bat ka seng kala ai poru shitayo ya ka sarkar bakan thung biang ya ki post electric lumkumta ki khot ka tulba kin salait ban thung hi ya ki post electric lawan ban tengok hi di smart lajong kung nakaliang katol ba ban isyam ban iba lai kili suppose kilah sha say no but uwe u ba hadu kimut thong ngai iba kilah thong lai kili dala depsi lai kili sau ba hadu ba sa ngai i sha weng ban ngai iba kani nyem su na ka seng hi nyem su lawan su ngap tang ngai pek tang pok ni nai ko ban wan tengok hi di smart lajong pek kani ka jing tu put juga Assam cầm đây tăng cả xiên cả bên công này cả a này cả lai này bạch phổ đây là chân mình ta là chân mắt u bên này các thiên y cái chừng hệ cái trong cả Assam cái đơn hadu nhiều kupra hajar sau spa lại kupra kilometer bat kami kaya cái đơn tăng arfu hajar thì các này cái chừng hệ cả Assam cái đang còn tur put sửa sửa mấy kaya bat y ba ni sạ còn tur put hàng bên ta bao khoảnhเป็นงานเป็นกันมาจริงๆจ้ากี่บาทเดิมเขาอาราจาสิโพยับสาวงดกี่คาซีปอลังปีบัดดิโพงดกีฬามันสาวโยดเป็นฮันนี่กันจริงจ้าฮาปอกันนี่กาอายุกันจริงบุกเต็มกุเลตฮาอุมบาลีกันนี่ฮาเวสเซนจาฮิลส์เอาเวสคาซีฮิลส์เป็นกันจริงสนาสุรกกาอัสสามนาจาเลพันเดมบากันลำปังงานชาดุฮังดุลีกันนี่ฮาเวสเซนจาฮิลส์กันจริงฮังกิปุเลตบันเตยกับICDS Hamadan Umang Blok 2 Hari Boy kan ni kajisna ka Assam Surok PMGSY Hasnong Balakawa bat mental aweng sai post etik hakon guling pin kini kajing kan to pot kadai na west ngadi boy bat cha chen tia pek nganta dei bayo alat kalai dei bayo alat ban dan kadai ka badan border bat ka Bangladesh na Bangladesh su kalawan kentur pek ba kam dei shu ka ba ngin chu sngam kung ka sang him reng ngim dei ki pressure group ngi shu ngi phi hen reng ngi ya kani ka jing ma ding si jing janna man la bunai pen pe ya tu ka jing sina ya kani surok ha bunai ban riu kani ka ba baladam bunai balai bat samanta pin jan man la bunai mut ka dong ka strategy jongki politician bat ka police department kumnu ban an kro chi kini ki Jaka ki badah po kaput jong Meghalaya bat ting iba bagi ma tat kini ki Jaka ki ba kini ki berni hat kani kana para yo la syai ngidu sekini la dangim kendit menriu menta ngin melahi long yo ngi babi yo la syai andaladu pek ngumta ngi mak bancani aru ini kesoka MD yo kala lilam ru ngintip seno namar ba umdan we menstaru wan yu kejan wan jugo ya kejing jing pajak kini Jaka ketigli bale kamatli ki angka MDA kadang lang kita ki regional party haba hapo ki manifesto jongki namtak border issue bat namtak ILP bat gajak benriu beli kim le ngalingo ba hadu kini khidmat kim le bat ki spekai sa thomboru parado rusnam ki susngam petse pepe kenuk sa jong kami Mizoram kabaran tang khat arlak tam kajing bun pai bat pai ba bat pulit bat ka sarkar ki wan bani amne bani kun put sa pe ni me khliang idan hado lai ku arlak tam pe ni tang sang balang bat pai ba ni wan ban sokhia bat ban wan pe ini Jaka bani kun nam tau put tam nei ki no mi khmat ni chum tu su sa ko tang hapo ki media si pendam tang bindia su sa ko tang pen jing pendam handai kim la blan pe se
ngom pai ganengan pen kan maru pai pai bang kidi banru kidi ban sian habas kiji nong ihman namar ngi don tangki ngi don ki nong ki ta ki nong ihman ki badai pai tangki konsumsi la jong hendak kim pai ikini kijing ia kajat banru kini borar pai kidi pai kung kani ka kajingja ka ba dan sudap chan ki ba cha so ki ta UHM ki dekat UHM hati sport wasan chen cha bom dan ba pusi dan ba patiaw kan ni ngapai ngong bang ni dan tangki taki kim dek policy maker ki money maker te nakali ngajungi ni ong ban pendam jor nang ni mon handi ban penchong ban pensiet handai ni ban yu kejat dei tang ni jaka handai ni ong yak snong ya romba snong ni kinong snong lada kidan kami ngaji pensingan lada kidon kami ini bangin masa cimit ambil minuan barkam sulong ba ngiwan cuan ban cuan chongset ne cuan tang kita ki ba cuan tang matu le subhane handai ngim cuka ban pin tang ki media handai ngam kwa ban kram tang media handai ngakwa ban wan jungo hi de mal ajong ban mat kata ji handai ngasu ong ba kani kidang arli ki distributed area jong be clear ban ngam kawai ruban solve di post nam lawan kawai sarkar hadir kawai sarkar kisi pelong kiri hak atas niu jong ka ILP bat kajat bari bat ka bordar bat ngam bakin le nam ta kini kijing jong pat ba handai mangi ni ong ba ngin sedang no ya kani kijing le jungo iki bordar hadu arli ngai ba ka sarkar kam kanum la le ngai ba kam dan serius hi ban le ban chim nama kam dan jingbi ikini bordar pese kajing jah posor kajing sak ni jakah bo supai kajing ya motor high level committee dan mentakin sasna sa committee border committee unum poi sino ngong pai ba dan kam yangi pai ba kiseng balang bangin tur sahmat ngili jungo hi nang ne kari first step jongi bangin ya nakwe ke border haduk arli ladan dan kam ni ban song nginsa pencingai tu sinong ta ni ngasu ong bai ha ba kajing kun kalong bai tang nam tak hajak ki kajaka handai nga ong ipi ngi dei bani mo dan jing ya pher jat meriu handai ngi don bai tang ko kajing ya long teli kam dei ban ya kata kanono handai kajing kare nga ong ka sarkar kare ban le serius ban yau ni kini posel dei ki ba dei ban thung no hapo stio ladam thung ngi sawan thung ni mangi ban na kasang ngi si ong ba ngi ong ba ni ong le ka ibaran kam nama phimla ba chu song tu phi ong ba ngari minister kata ngapat kata portfolio handai phi ban dale ka kam da pin ka kam namar ngim kwa ba pung kini gijat jingja kin mi si mi nang ni sman wan hakani kasni hangni po yung kuli kabade ka jaka kabaya ka japot ka asam ba ka megalia idap nakaliang kasang dingi idap da ka jing sosi ka bakraw habang itu jingja hakini kisngi ki bladap bat ngipan pau ya kajing sosi baki breu jengi kisah nyon haru kani kani ipenrem sibun ya ki pulit asam ki balek dan bor ya kani kajka jengi bat ngi nakapor sa kapor kinang mikmat ki jengi ispenlong tang ke isu election na matau put usam ni kentu ya kinong mikmat ki jengi bakin dalong kinlong concern ya kani kinlong teli ba om tang ki social media om tang ki press bikin sprint bat om ipenbet put hari kindasim serius ya kani kam bakin le ya kai ka badan kam na bantaban penbait yo put usam ya ka jingwan jongi ka talba manta ka singi hang ni po yong kuli kalong ban ai mesti mi gini gibreu nong song snong hang ni po yong kuli ban ai mesti mi ki ba ngilong ka balak re bani kun tada kidon manu ba pendik ya ki breu jongi